Yau pak panyo kandidat kin hap pandai pelan dagang linti tongin le kumni ngin penlong no ya kani ketin kasih garu ka official language ang niya po kajla balay kimle nado kandai snap menchwa bagi shim ka por senchar hang niya po jela jungi balay kile mentaru ladam day na ka BPP kinumle masin pun bana baga BPP kala ya syakmat srutu banyo kandidat kala juat hapwat kandidat le no sia thong no to sia thong no kala mi ken imat ka jinga pun baik penrung ya kan ka tin tengangan mencur bonon bati pau pertei menta ba pleng ka kata bagi sayo kandidat Lalu tang menyok kandidat ruhamle kan ni banon kat hadu banjop lain naik pos new ko NPP badan burom jangi. Namar balai upat pa ulas tak daga jimi janga boys of the people party ban penshai ban pensno tu ban hikai nagawe ka por shawe balai ni haban mi kumni naman ngim ko abo upat pa on shai lam bakla hakini ke boro namala da ton tu balai e ka ktin khasi upak kwa baga ktin khasi kan rungno oh masle telayar ro no kan ya ka sarkar MDA ndre ni haban pe mo haban pe kombaong utu nong rai jingbam tena jrong uwi tena po ukwai tena po mo uwi tena jrong ukwai tena po tena marga kala dei ka por yangi bangin long ki basta ko ki pat ba ni wan na marga ta daw ban ong baga ne ka jing pen kre ka ji kalong ba ni dei ban pen sange no mardor ya kani ka jing tha iginu kai bagin le ya ka election duty ya ka census duty nang ta ka wei pat kamat kamangi kwa kalong badi ben weng no mardor ya gitu ki brio ki balong ki khot jang DSC but MPSC ki bedon ke jingane bagi seng san perthai ki ba senshar ni ka jala ka ji ko ki pat babi ni tep don bon ki khot hapo ka district selection committee ha ki ba bon ki district ki bade ki nongalam jongini ki seng san perthai ki ba senshar ha ka jala ni kwa bagan long transparent bagan de long fair kata ka examination ka ba ni penlong ni ki samla wat kam wat jam ni kwa ba ki samla ki ba trei shitom na ka jong ka jing trei shitom kin yo ya kata ka nong ka jong ki ha kata ka yo kam yo jam mdei ba ki don pisa na ni ba ki don ka chiade bat kita ki priu ki ba senshar ya ka jala ka ji kata kain namar kata ngi kwa ban khot ki kon samla jong kari mi ban kershan ngi ka voice of the people party ni ni lam ban weng ya ka ni ka jing sha leben ka jong pi ha ka thung kam thung jam da ka ba pen tigna ba ka DSC ba ka MPSC ka dei ban trei hot trei khut trei suba weng lot ki bedan ke chingare bat ini ki seng san perthai kata ka ka wei ka mat nang ta shu ngiyong teiban pinsange ano kani ka jing pinjalan haka kam shakri sarkar yagi tu ki bri pala shong thait naga kam kani ka jing kro kam block lot yagi bini promotion pen block lot ya ke vacancy tang ban ai extension yagi ta ke bedan ke jere bat kita ke senchar pia ban sange mardor wat ya kani ko ki pat babi